Kumshi benta ban rat dingkhong bat ban yada na ka jingshong kha hagarta ka badang rin bat kumju ban khanglat na ka jingyo rung kerthep jong ki ja jingdi bu ai khamtam u drugs ha ka shnong ka thau na ka liang ka nartap village health committee ka badai ka wei na ki kunhun ka bajupet ye ka khoi ka suba ka kwat ka khya bat ki wei ka lapan long da ka lumpung ai jinghikai lani ka awareness program haga santarik unailar hajar pholai hamadan snong nartap ribhoi destroying hagate ka program lai shimbanta kerpang daki officer katanat nongpo police station ki bala shim ye kabanta ban ai jinghikai bat ban penshai habai dei bagajing snew jong drugs bar kumju kumno ban kiar no teu jai jingdi ubakan rei bha hakini kipor ki bamanta nangta la shimbanta langru nakaliang katanat ka kwat ka khya kabala penshai bat ai jinghikai ki nongsong snong khamtam shiki khna ke brang sedang ke samla halor kumno ban kier na ka songkha khna kabala jillei bha hakini ki por Keto nga kumburung ba snong nga siang don kam ha ban penlong ya kani ka program ha ka jadi bat ka koi ka khia namar bunsin lada ngimle kum kini ki program lada chu yasnang ya kraw tang pramangi ki member rengkat bi Asia te nakta ka daw ngi kwa un penlong ya kane program ngi khot lang bat ya ka police department bakin ai ka jingsnyang ba kham tang e hoi ya manta udrok umpat boy hapo kasnong jongi henry ka e ka bangi kwa ban penlong ya kane program kalong ba ban ai kita ki jinghikai ki ba kham ba lengba ki jingwan na ki ba kham halor kum ka police department kumju ru de na ka health department hakane ka sni ki yo ban ai ka ta ka jingkrian ka ba kham jrong hakiwei ki por kinamla ban ai ka jingkrian ka ba kham jrong chu long meeting khnjat konsoi ki ba lengkot henry mentangi yo ka por ka ba kham jrong de ngatharai ba ki khun samla hang ne snong jongi kila snothu ba ka e ka sarkar kala ban sim action haba jade bat ka koi ka khia khamtam ne le ha jade ba ka songkha khana long ka long kumni phi hakini kisngi ki bamanta ngi ibo drugs lot kanrei hadu kata henry haba yon jor bat hang ne po snong jongi ya manta hi teng kapat ja tangba ashwa bu unja ngin ka VSC ngi kwa ba ngin penshai shwa ki khana jongi bakin yadashwa hashwa baka kam kanja kala ka bangin yadashwa tak daw ngi khot na kalyang joka police department bat ka health department bakin wan ai ka ta jing penshai hala ka bayadi bat phang drugs bat kum juru ka bayadi bat ka shongkha khana hang ni ha po shnong jungi yaki khun samla ki jungi kat kum ka jing i jonga hite ka long ba ha ka shongkha khana te ka kta hadu ka ta ningkong e ka kta ya ka koi ka khia nang ta pa de ka kta ya ka bor perkhat namar shisin bala kta ka bor perkhat ka mol aklum marlut la ya pa yeng pa sem kum ta ter kata hi gidi jing i jonga te